Ar sngi hadien ba la khang ïa ka Ïewduh bad ki dukan shnong kiba don markhap bad ka nongbah Shillong na ka jingpynjari ïa ka curfew, ha ka sngi Balang hadien ba ka sorkar lyngba ki bor pynïaid district ka la pynjynsur ïa ka curfew naduh 6 baje mynstep haduh 4 baje janmiet, ki paidbah kynthup naduh ki nongshong ïew, ki nongthied nongpet, ki la ïoh biang ka lad ban die ïa ki mar bad ban thied ïa ki jingdonkam ha ïing ha sem. Ha kane ka jingplie ïew la sakhi ba ki paidbah ki la ïatuid sha Ïewduh ban thied ban pet bad ban siew ban tada. Haba ïakren bad ki nongshong ïew ki la pynpaw ba ka jingpynjari curfew bad khang internet ka la pynkulmar jingmut ïa ki nongshong ïew kiba la hap ban shu bret ei noh ïa ki mar ki mata bad khamtam ruh ïa ki khynnah skul kiba la duh noh ban shong klas bad ban thoh exam. Kum ban pynkynmaw hangne ba ka sorkar ka la pynjari syndon da ka curfew bad khang internet naduh ka miet sngi U Blei, shi bynta ban teh lakam ïa ka jingkulmar hadien ba ka la mih ka jingbitar na ki paidbah halor ka jingshah siat u Bah Cheristerfield Thangkhiew, uba dei u General Secretary barim ka HNLC, ha ki pulit ha ka step jong ka 13 tarik mynta u Nailar. Pynkulmar jingmut ïa ki paidbah te. Kano ka jingduh nong mynta kine ki ar sngi. Kyrkieh kyrkieh. Kyrsan kyrsan. Khlem tip ba plie, khlem tip ba khang. Mynta re shi wan tur ruma wat dam tip ra. Wan la pun lut ki tiar ki mar shnong. Khang kyrsan kyrsan khang kumne te. Ani duh nong jur. Kine ki kulmar ni ki nongpynïaid mynta na. Ha na pyrkhat mo. Ka siew te ka siew duh nong ong ba la pynïap pat ïa uto u briew. Tang ba ka dei ban kem tang kito kiba kumto ong. Nga tang ngam lah mut, ngam lah ban mutdur ban tip. Sa te ka jingdum. Te sngew duh nong kein. Ki khynnah Jacob kin ïoh thoh exam la duh sngi nyngkong la duh, la duh. Te la shu sah la ngoh la sngew duh nong ong. Ïa dei man man chur te mynta ba don ki ïew shnong shnong, ïa dei shnong shnong. Shnong. Em ngi leit buh dam shnong kan. Shnong. Don ba shim shnong em. Namar nang nin smit te plie te. Te ngi leit buh smit sha Pyrkham, sha Pyrnai. Kumno? Ka don te la kham duna hi. Oi, tang la leit mar te la leit mar. Oh, kham biang. Ïa siew duh nong ni te. Long la duh lut ken baroh pat. Ngi ruh ba dih mar. Mar. Namar namar ta la bun bang ta la sa sen. Long kumno, long kumno, la duh lut, long la duh nong lut ken.